Ki seng balang baper ki bodan hakathai Mawsonram Block East ka sil district ki bokan thup ya ka KSU HYC FKJGP bat ka HANM hak se jan kila hiar bande jurip dala dia ya ka jingtuwa ka surok hakathai dangar balan ka jaka ba markhap apadang ka East ka sil district bat ka South West ka sil district ka jing hiar jeng kini ki seng balang bande jurip ya ka ni surok kolong hadien balayos ngawi ka jing o jing nam jing pe ba ki bla yai leng ba ka tek surok habakran se kila thai ku bor ki nong ilam jeng kini ki seng balang kila kentu jur ya ka sarkar ban president hakaban sna ya ka tek surok kepala tua dak babu khambun kinong trei kiban pei hala ki jong kibenta khnang makonum khata palat di pai ba na ka thain khaput ki baju pun kam ya kanik surok man laksi ha ka ju ko por kini gnoi lam seng balang ki laban jur dak badawa nak sarkar ba kadai bensna ban pendap kloi kat bala ik jingkieng ha ka wa khasi mara ka pa piniso ik surok lauba hat maudan tenamar kata kum ka kabung isim hangne ban kran ban pha e kane ka kruwa jungi kabasai badai ban poi saki tolong skor jong ki bor sarkar ki badai pen ya ka surok khamtam yo minister tungi ni kwa ba lakum nu dei ban peklam ya kane ka surok Mawsonram jungi namar ngiru ngidon ya kaju ka hok banyo iji mentoy ngiru ngidai banyo ya kaju ka hok ban im bat banle kumbalong hakiwei ki jaka hapo jong ka jela ka jungi tenamar katang isngo ban ong ba hidai ban sim jingki kli nakabanta bantau kilat kelinti ngimda ong ban ayengi ka national highway ringi don kam lakum nu tambangin yo ya ka intermediate route kapnu kalong ke jingker khu ke bakrau nakabanta jung kadong kathan jung om tangkat tangi ui bakane ka surok ka jungi kamdei batang bamangi kinong song yang Mawsonram ya nang ne dadai bangi ngi tang mangi nang ne lese kane ka surok kamdas new man kapor ngi sa yo bala repair man kapor handring bakampoi hangnu repair hadin si benai bat ar benai kalas niu no kadau kadai ke jinglong jong ke jeka bat nei da kata kadau ngi kwa ban kentu baka sarkar kadai ban simkhia bat banle ai lam na kuta kane surok kane ke surok ka jungi lada pin phai sunung jri si bor sarah kadai maka ka ba connect lane ka ba kadon ke export hangtai bat bun kitruk nung jeri kiba kit dewyong kiyat nang bagane surok jungi bat ngala bat ong kikit ya kapisa nang ne naga jeka jungi ndre ka sarkar ka kham la banle lane ban thaulat nakabata ka jingbit jimbyang lang jong ka surok ka jungi om tang kata badon ke export hangtai hanung jeri ba habor sora ndre habangi pek kadon kane ka balat dangar bordar hat nang ta kadon katai sakawai pat ka bordar hat ka bagin sapli hangtai hakathan rungku bazar nringi iba ka sarkar kamla ban le tina kata daung isim ba hidai ban phai khmat lam se kane ka dong ka than jungi bala su isra baro si kata da ki phos nam te kum kawai ka jing kentu ya ka sarkar kum bala ban mene isngo ban ong ban biang hangne ban ye kran na ka por su ka por ngi kran dang khendiap ki banai ki bang ye kendu engineer jong ka Mawsonram division na liang jingi kinong yelam seng bahlang ngi kran habade bahadin bangilai bala alot ya ka tai ka border route hadu sila ngi ba ki kontraktor kelas sedang bantrai ndre ka basusi kalong baki ai teng surok ke jingking klamai tinakan jungi ngidon tangkata ban kentu ni ka sarkar wat hakaba philasim khia kat ne banle ndre ngisngo ba kampat biang kadon kam ba phinle khamstat matbu sibun kinong trai halga jong kapat kumnu bikin le bat sakawai khatwai kwa ban ong baka sarkar kan pensitamru ban sorbe namar bengi kane ka surok ka barang mentan hangne khmat jungi dang sudap sen ndri mental tuas kane pan barlese kinang bun ki ban up ban tua hakini ki snem ki ban sawan tekum tangi kentu baka sarkar kadai ban thauno kilan ban sorbe nangnu bakham ibiang kajaka ka bakham skam khnang bakanam pendik ya kalik kawan jong pai ba jong kadong kathan jing mar kumbun ga jok transport communication kolong kebutuhan kami. Marka ke bang niyo bat ni ma kolong baki ba ki habban jinja ya ba hiran lagalong haka dor jingki mar ki mata lagalong haka kit ka ba lagalong haka yigopang bestom ipat ba jungi than jungi ki mat na doi pos upa bat saisin nga ban wa ban kani ko por kolong ba thik ka surok lauba hat modern
kabade ka wei ka ba khamjan ban ye ka thi ka ban ye ka thi ka strok nongna rain ko henry ka ba ka jinge ka ba ngi mat hang thi ro kade ka jing bomdon jong ka jingke ka ban puniso ya ka ni dong jung ni hang ni ngila ju yosno na ka wei ka pors wei pat kalong ba na ka sarkar labu iki proposal henry hadu menta ngim simyo ya kata ka ngim simyo jing sha ngim simyo ke jubab la lanuk kalak banlong ka thi ka jingking ka jingking wa kasimara kaban connect ya kanika dong ka jongi